Ngin ya pai no sya ka ketin ka chung ublei ka bangi la ban syam na ka siti ka ba ar jong wa apostol Paul sya kinong Korin kala nong ka ba ar ka dekat ka ba khat hanyo ka siti ka ba ar u Paul sya kinong Korin kala nong ka ba ar tang ka dekat ka ba khat hanyo na ka banta ka por ngan puli tang si dekat namar ngiem long kum kita kibabun kibapen khle ya ka ketien ublei henrei kum na ka jing sengur henrei kum na ublei hakmat ublei ngikren hau kres kenang bapin syai ngan puli sa sisien ar korin ar kelnong khanyo ka dekat namar ngim long kum kita kibabun kibapen khle ya ka ketien ublei henrei kum na ka jing sengur henrei kum na ublei hakmat ublei ngikren ha ukres ini dua angu ime kenrat nak bantah kan digapor ke bekodor ke babiyo banwan rak yangi ha kan digabalang hasmet nyangu ime ko trai ngidang la ban yo i ya ka khmat chong kini ki long kpa chong ki balang chong ka balang ki balong ki men ki chong ko trai ka bangila yo ban ya yai lang bat ki nado ki por ki bangidang khna ke por ki bedang samla hadu kan ka khlemat idang don ha pedeng jongi nyanyo me ko try ba me ayaki ka bo be kelaman sakri me wat ha pedeng jong ke jing ya karta ke jongki try ker khuyaki long rengkat bat ki isngi ki por ke jing im ka badang sa baro ker khuy la ka jong ka balang ka badan ka ke snong ker khuy ki bangai baro ki badan ka ke por IT try ba kore ka ke por ka ba kodor hakikti ki jong me usakri baret jong me umlong ay ruem usim ni kena benta banya sam ni ketim ke jong me ngamlong e try ai ba mi hanga ya ka khubor ke jong me bangani aban pensngo apdeng jong ki bangek ha kan ka khlep mat ha ka kerteng ke jong jisu ngaduai amen ngimlang kum ki babun ki ba pen khle ya ka ketien ke jong ublei kenang ba pin syai kemut ayu kata Ngaya tu epi bakani ka ketien ke jong ublei ka long ka bakhut bana ka jok ka por ka bakhor sangap ha kani ka ketien ke jong ublei ka long ka bakhut bana ka jok ka por ka bakhor abo ong bakhor te phila suthu ka bakhut bat ka bakhor ngan ai nuk sai epi klem khle ka dut jong ka masi ka bangidi katei ya kamet ke jengi kadon ke jing bang kadon ke jing sinyam kadon ru ke jing tei ha bangidi ya ka isu thu shisha baka penhun yangi hadu kata-kata lada klem khle kan mai kata katei ndala khle pan kini ke nong aidut kile lai kucai ndai baro kidon ki bale top ki khle bat kadut powder lani bat ki ice bun ka pada pe pidi ya ka to kadut kamte ndai tangkat ta kala ban kta ru ya ka jingkot jingkhia te pidi ru pimdan kata ka jing suhun namar balai bala khle ngatrai suthu pek kini ki khun balang ki khun masi ki khun miau ki breu ki khun lungru ki badi be ya ka dut direct na ka keme kanu ki sengat ki pelung ki itenat ki ipu ipieng lamar balai ba kim di ya kata ka balak khle kalong khoj be kalong klan ka te ya kamet ke jongki ngatrai phila sungthu nado kakiat iklem kle te di tang tok ro la celengeng la mlong brisu namar balai ka khor khuy ro ka khuy
Abdan ci stom kini ki senir ki sejong di dakani ka yarot wat khle di tang arsamat la biang kabamut kadon ka bor ka bakhlain bat ka bakhuj ro itu babla khle sani satai te ngim cu di tama ngitip ya khle pakai ya khle pakai ya di tang ka no la at sathar la lek ngamar balai kala chaklia ngathre la syai kata kadumar kacu hayo pilik tiet don arcaj kabakhor bakabacem kabakhle kamut bat kabom khle ti hangni ngi kren ga tim ga chong blai ngim ya kren ya kata nga su anuk sai phi ma su ong ani uti ba hep wanra ya kata ka yat kata ka duma hayemani balang blai anuk sa ngasu akan uksa hang ni pingya kren ga ktin ga chong blai ka bam ya khle ni ha ka balang ga chong blai ni sakri ya blai om kum ki we ni laban ong ki ba penya khle ya ka ktin ga chong blai ka khor bah ta mangha ban kren ka bah ta manadu ka basdang lo ong ka ktin ga chong blai ka long ka ba khoj bat ka ba khor ka bah balai ba ucisu ang yakini ki kentien tu besut lengbaya ke kerdap ke bekem tu yak hakata kalenti ke bekem amar balai kata ke bakeluit ke ban lam sya ke ban yam hendrai ucisu ang kilong tang kendiat iban besut nakata kabamut wat langi long ki kristan wat langi plai radi bingi long ki banget ha ke jing syakri ke jongi ha ki balang ki jongi la penyak le ya kaktin ke jong ublai naga baga daw kaktin ke jong ublai ka yap no kaktin ke jong ublai ka du bor no ha ke caka bakan tei kanang pensniu dena ka baga daw gini gisngi yo i ni asngai ke jing keren kacing kena yaki kristan kacing kedokti kacing long cing em congki nemar balai kilong kristan tangba ki kongu bat kibut ya kata ka ketin ke cong balai kabala pen khle ngan ai pi kanuk sa ba pin syai ma kumno la pen khle ka ketin ke cong balai ha ki babon ki balang kristan la pen khle ka ketin ke cong balai da kaba niwan ra ya karukom perkhat breu ya kata ke riti sensyar lane ke constitution niwan ra apa cung kabalang ni pentrekam ya kita bat ni klet no ya kaktin ke cung blai kata ke ke cung penyak khle disutu ngan ai pi ke duksa khamsha shu ni ni sem ya ka phang cung ka song kha song man kaktin ke chong blai ka nyu kentang bhai ke ni ka kam bat kalong ka ba kerpang ba kalong ka ba khoi ka ba kentang hak mat chong blai andre ha ni ki singi ha ki ba bon ki balang kristan kam long su kumta namar bala penyak khle bat ki ki chong ka ni ka perthei ha kaktin ke chong blai la abanya tho arsien lai sien ru namar balai oh ka constitution chongi te ka ong kumta te wanra ka tu ka certificate bala adep ban ya phet san sieng la ban ya tho piang kata ka de kicing pen khle ya ka ktin ke chong blai pi sakri blai pi ruai ka kerteng ke chong jisu pi ruai ka beneng handre ka ciyak lenti pat kamdon ka cing sisya hangta kamdon ka cing sisya dena kata kadau hakari ke jongi hakacela ke jongi kaba nitip kata ke jela kristan icing sniupat iserkai hadu kata-kata kibabat ki pos bahe ki de ki kristan ki basyong hakini ki met ki ben ki suki ki basakmat henrei ke cing serkai jo ke cing sniupat
ke krau hadu kata-kata kadau kadai namarba kilong Kristen kat kum ke cing hikai bakho cing ke tien ke cong belai hendai da ke cing hikai cong ki briu balawan ra da kita ki kendon ki balai pujat ban yo ban pendiang ya kata ke cing im ke cong ki kimla ban ya ja ke lenti ke bakho kimla ban ya ja ke lenti ke badai nomor balai balapen khle ya ke tien ke cong belai bat ki cing hikai cong ki briu hakabalang ke cong belai habai ba coy isdang ya kani kabalang lakhot ya ka cing shai chan miet ka cing shai chan miet kat kum ka cing suthu cong nga ka cing shai chan miet kamut ka tu ka cing shai ka ba shat pernai itenat shwa ba kasngi konsep ka cing shai chan miet ka cing long ka ba kencam men sim hab ngi pen phai kamut kata ka cing shai cong ka gospel ka cing yalap ya ka gospel ka cing hikai ka ba khoi shwa ba ka ya cong ka cing ai kan put no shwa ban set ka sngi shwa ban set ka ne ka sngi ka ba pernai ka sngi cong ka cing ai ka ya cong ka cing ai ka ba ublei u ai na ka ban ta jengi ba coy ishem ya ka ne ka cing shem men sim ka ba ublei u ai hai ban cer kerteng ya ka cing shai chan miet ka cing ruai shem men sim i shai ruai Bible kalong ka an cingek Chris ulong utrai kirul ubreu ngemdan ngirwai bai kata kecing ruai hendrai ka basyap tiang kirung kini ki an ki baken cabreu ki bami na ki meeting ba kicing yalang hadian kicing yalang ki baper na ka wei ka por sa ka wei pat na ka wei ka snam sa ka wei pat idan sebun kicing kala kata kadai ka bangidan kamban perkhat kum ki khun ki jong blai kacing long Kristen ngide ban kan mau pra bangai bakadai kata kalenti yangi ban poi sabeneng lada kamdan ka thong ka cingi kum ki bangai ban poi sabeneng kani ka cingi lum cingi hangni kadai ka kambi ka bom dan cingmot hendrai de namar bakadon ka thong na ka banta cingi bangin poi sabeneng ngi lum kum ni ngi syakri yo blai ngi puli ka ktien ka cingu ngi ruai ngi ro ngi duai yam ni chaumat ni khat kerpat ya ka kerteng ka chong utrai jisu ka cingkeli kalong kumno ni pentrekam ya ka ktien ka chong ublei ha ka cing im kristan ka changi ka ba man kasngi ublei wong na ngalong ublei ubathot shen ngannam ya sam ya ka buram ka changa batno lada pi ai lut lada phim ai wat ai phim la ban ya sam khandiat chau blai khandiat chaka perthai ngimla ban ai chau blai khandai phu khandai yin ai chaka perthai 10% ublai tre ublai kwa yang ibin ai lut chispa na phim ai lut wat ai kata kadai kalenti shabanang hakane ka step ngakwa ban penken mau ya pi ki prabangai bangi dan hakalenti banlek shabaneng tungin yet hakane ka por kumnu ka cing em cungi kalong kumnu ka cing ya lenti ka cungi kalong kaya dai na em ba ka cing hikai ba khoi ka tien ka cung blai ngakwa ban ra lai teli ki nuksa hakane ka por na ka banta cung pi ka wei ka nuksa kalong ka cing penken mau hakane ka step ya kapor chong unua uyalap sispa arposnem mdan bakla ka bamot tang ka yeng chong u tang si yeng be thek ka balong prangot yo ban rong ka yeng lien
bat kilat nak cing bitar kacung ublay cispa arpus na buyalap usna ya ka yingling dan batre kadau kalong ba kibriu kimnget bakandan kata kacing slayum kibriu kimnget bahap ansna kata ka yingling ba ustau slap ubacur kata unkit yang ni ka yingling ka bahe kap kani amdan banget ladadan basna yingling hanya semet ru klem artatien kibriu kin kheben sanu kata ka sanu kata ka wa sanu tau slap sanu kata ka duriau kap kani ka yingling pisna amdan bapatiau amdan banget kadau bakibriu kicot lagi tu kisngi kadai kacing bom ngai kacing bom ngai mdan bapatiau mdan por ban sngap ya kata kacing elap semudan por ban pek ya kacing lebe jong uni utemen unowa mdan por kibriu ke be lala kacong kakam ki mare lala kacong kakam tak anda habala poi kata kasengi bau slap pun hab bala khang ya ka yingling dan bakala ka bamot iwairu like no tang ka ying jong unowa kata ka dai kalenti ka bakim ka bangi kum ke bangai lu ni haban yat da ka cingai uji suang ladangan wan sakade ka pertai hatungan sem ya ka cingai ha ka ni ka pertai ladangi pe ye ki singi ki bamenta kalong tek pemaha kata kapor cong unowa Ecclesiastes ruang kita kentien dan kita temai bara kabala cha dai katahi kaban saja bara kabala along katahi kaban salong ladap cha kisngi cong unowa katahi kan cha yang menta kapor cong kecing bom ngai yo ini pim yo iya kata mdan batre mdan por tak anda habalawan kani kacing pencet na uplay istang banlanjar ka yingling lakhan ka benta ka baar ka bangakwa ban penkenau kani ka por kalong ha kapor jong ulat kapor jong kasadam bat komora ublay ulah keren ya ulat baun keren ya gibahi masam cang u pesakurim gi cang u bau blayin sa pencap no ay katakan nong ba mdan dapat tiaw mdan basngap ngamtip kanu kecing bon beriu cang kataka nong ba artli ki nong ba kasodom bat komora lesi kan kamret ya kan nong ba selong cangi tang bata kalong kumno ru tharai ngasu antat san pho hacar ngut ki briu te kat kita artli ki nong ba kendon ba phla kalong mdan ba kala ka bomot mdan ba tre ki basngau ya kacing keren jong ulat dai tang arngut ki khun kan thai jong u ki ba ko ngu ban bot ya u lai nang ta bar la ing khong khat kan thup ya ka tengah ka jong u ka ba benut ya ka spa ka pho ka ba ka don da ka ba ka phaidin no hadin ba ka labut ya utanga chongka ban lait im na kata ka thali ding mdan ba patiao tang arngut ki ba ko ngo ya ka ching keren chong ulat ki wei ki la chat thiao barokhai ta ka dei kapor ka tien chong blai ka yathu kan long kuma kapor chong unowa kan long kuma kapor chong ulat kapor chong gasadam bat komora kan long ro kisngi ki pakhat do ya ina ya kata gini kisni balai ki brio to kapor dan por ya be ye ka jing sobha perthai ka songkha songman ka bakhla kala sedang na do ka to kapor ya ina menta kalong kumta amdan ka batmai hapo kasngi kata ka bala along dei kata ka ban salong there's nothing new under the sun ong ka tin pareng dan ka batmai kata ka balaja dei kata ka ban saja kini kita kisngi kipor
ki bang yo ibiang ya kata kapateng kabala lek no kapor jong ulat syong kha syong man kare ba syai kedar ha ki khmat ki jongi bangin yo i kane ke jingma kenuksa kabalai ki khon Israel ki mi na kari Egypt sya kari kanan kimi na kari Egypt da ka bor ke chung ublay ukular yaki ublay ulaplat yaki da ka bor ke bakrau yo ban mi na kata kari chong ka long merau kilala merau na kari Egypt kitip kanungut kimi nari Egypt ban lek sari kanan rai pimtip kadon ka tin ke chong ublay nriu lak ngut kimi nari Egypt ban lek sari kanan ka phla ka long na kin riu lak tang arngut iba poi sakari kanan riu lak la nyo tang kitu ki bala he la san rai ar posnem saneng lai no kitu ki khlung ki barit kitu ki berung sari kanan de kitu ki bakha po ri khlau la ne ki khlung ki badang ret bami na po ri Egypt ki bompak tip ya ka benang ka khandau itu ki rung sari kanan ndre kitu ki bala he ki bala suthu riu lak ngut kimi tang Joshua baru Kaleb kilet sakari kanan. Wat Moses uklemnya tang nakadaw kacing pitar kacing uyi gitu kibreo. Aba boleh syukren ya uni umau siang kan sami ka mau kacing pitar patiet arsin da uding tu. Baru boleh namar ba mem buram yanga. Mem ko ngo ya kaktin kacanga. Men nom yo ban lek rong sakari kanan perkat se nriu lak ngut kimi tang ar ngut ki bapoi sakathong kai kadau kadai namar kijing tenju kadau namar kajing habaki ya artat lenti ban poi syari kanan kijing ki babon hakari klau ki kendo kabam rumbiang ka rumbiang ka syong ka sa rumbiang hapkit bat khun hapkit bat kti hapkit bat nep hapkit bat cingbam banyaya lenti artat kamdei ka besuk kidai kine kicing ki pa penduk ya ki briu ban poi syakari kanan namar kim laksya ki hap ya kendo ya kathma ki hap ni kendo ikinong syun akapor balalek kitu ki khat arngut ban sentiat ya kari kanan Joshua ba Kaleb ki warra ka khubor babha manong nyin yo ba ikate kari nyin chop ka basuk namar ba ublai udan rengkat bat ni yang ni lek WhatsApp ting itu ki spongot pat ki ong lenthemal kini ki breu pai ba la ya yang saban ya penyap ya kitu ki arngut ndre ublai umsya itu ki ong wat lek Ahmad jongki te ngidei tang kitu ki puj ki ba ki merat gini ki kenyang ki bom dali airu kumnungin lek bantur setai hang taru kadai kecing bom nget kim nget yaka kular kecing utrai bat kim nget ba ublai ulong bala banle yaki kamba kim nget ba ublai ula banya rap yaki banya lam yaki kumtu kila klet ya kamba ka bakiyo bau blay upenkat ar liang ya kaduryo basau kumtu hikila klet bakiya yo ya kamanaman kasni kabawan hiar na beneng kumtu hikila klet batang syutit yo mau siang ka kalami kare ka kamba ka jong ublay kim kan mau kenyum ya ublay yang ini lek paino syari Egypt dan kamla asyatai sibun catai te usok kiang yo upiat ni yo urun sun yo ucelang yo yang penta yang ini lek paino ublay bitar yaki
kacaka ka bandai banyai tang de ki pausengi ladapin puli kitab Deuteronomy in Shemba kila poi hakata kacaka ka bakot ka Kadesh Barnea kalenti nang ta ban poi hang tai khatwei singi stang khatwei singi ndre namar kacing bom ngai balawan thai kitu ki balai ban sentiat ya keri kanan ila penbitar ya ublai Icak sau pausengi bandai sentiat ya keri kanan Iwan Pai. Ublay uang sau pausengi pilai sentiat ya keri kanan menta sisngi dan long sisnem nak menta jongpi. Kinaban ya tawer ya kani keri klau sau pausnem. Kata kada kecing bitar kecong ublay. Ui haduk ba kini ki temen kini kirang ba kin yap lut no. Upi yap ya ki suki. Ui haduk bakini ki barit kan he kin san tenang bakin yok ban rung sya katai kari kanan nriu lap tang arngut iba yok ban lai em kata ka de cingkeli ke bakrau na ka benta cengi kum ki banget ha ka ni ka step ngipat kum nu ngilong kanu persen tharai na ka de ka balang ni let sebenang kadon ka wei ka Jing yo ipau trong wei pastor upangcur tip briusuk lara yo una yeng hap hospital ke cing cengai na yeng trong hospital ka simpor khatsan minute ha itai khatsan minute baki ra yo una hospital na yeng sa hospital yo i kata ke cing itho pau ka bau bleu pen pau baki brio kene ke perthai ha itai khatsan minute ki yap ar hajar ngot ki brio na kelang saudong ka perthai na bakut sebakut ka perthai ha itai khatsan minute kapor ka basitam ka bara ya una na yeng hospital yo i ublei pen i baki yap ar hajar ngot ki brio ki ba her na kene ke perthai sate sejrong la ya thu san phongot ilek sebenang Siajar kendai spa sanpo ilek serijong. Kabamut tang R.1%. To siya bu keluit laingut nakasispa. Ibreu nakadai kepertai. Kata kadai mdai baong ba su antat kadai kaba sisha kata kecing penpau kecing ublay. Haita ikhatsan minit baki breu kiyap adu arah jarngut. Tang laingut ru mdan ke puasa benang. Kecing kali kalong nak beta cengi ngipat ngilong kumno. Kawai nak kidau kibapen sange ya ubange ban puasa benang kalong. Namar bang ya pen khle ya ki ki cong kane ke perthai bat ka ketin ke cong play. Ya pen khle bun ki balang ki pen khle baro sedu coklat ngala ong naduk ka sedang ka tien cong blai ka de ka bakhoj bat ka bakhor blai ong da ai ka buram ai lut dem ai simlut sapi uta ude blai bangi sekri kumnu ngi kum ki banget ngi em hakini kisngi kumnu ngi le ha ka badai ban pensubha ya ublai ngi em kisngi ki basniu kapor cong noa kapor cong ulat kadai kapor ka cengi manu badan por ban sengap ya ka tin ka cong blai habingi pek bekia be sikicing subha perthai ani kicinya smart kicinya sting pinong kat lu bace kwa ban ke kila tik tang supaya ka singi ublai jai long che seng si po rupat boy dalong khat wei ru slam dalong khat aru slam namar balai ngishim sting kamdon kata kacing kit klik kamdon kata kacing buram ya ki ki bakenca mensim 4 slam ngadon hakawai ka yeng ka bangi perkhat ya ka kam ya tho te ngasu ong kan ong pe te itu kirukom ya tem jengruai te teng
kelempat deh kapor lek jing rahab lek no namar ba piate mi kicing ruai ke bem ngolong ban sengap kita pilek kicing kawai mentah ublei uyo tang si baci hadu lai baci lai nangta lai yo ke pertai denem dei kumta cing ruai ke bem ngonot ban sengap bat kumta terter di Kristen kita mendai ke bem Kristen hayeng jonga jong pi ndai hayeng ki weru kata kada kecing ublei umtre ban penyakle kwa be cispa na ki cispa bangin ai shau ya ka donut ke jengi ya ka jingmut ci perkat ke jengi ya ka bor jengi paro kata kada kecing kwa ke jong ublei prabangai be apo jong ka balang hasmit ngawan ra ya kani ka kubor ka ba ublei u ai na ka benta cengilang paro bangin ken mau yin bot perking ya ka ketin ke jong ublei yin bot perking ya ka ketin ke jong ublei ujisu dan udah benyau udah ong kilong tang kendiat dan besut na kata baru ate orba besut telah ya besut hi na ka kerdap ka bakim namar ka kerdap ka de ujisu ndre ha kapor ba ya lenti pateng ya kelenti ka bakeloi laya pediang kan ya ujisu laya kan la ka bamut tang bah ka cinya lenti pat ya ha kelenti ka bakeloi kumbale lem ngiriam kumbariam lem ngibam kumbabam lem ngi syakri kumbaya syakri lem kumta terter ladaki kanu kecing ka bangi kendu ladangi ong kata te ka ketien ka cung blai kanam sya yang iban lek kumta ki ken ong kitai pat kitai ru kile tem idan kabiang kitur kile kumtu te kitai ru kiya kumtai ilaya da kata kecing sengau brio bat hangta kakut no kecing im kecengi tang halum cing tep Hendrei sya kata ri kanan beneng kaba utrai ulak kular ibabun kim laban poi kani kira step ke bangakwa ban penken mau na ka bentai cingilang baro kum ki para banget tu ngin ken mau kani kira keciak lenti ke cengi ban poi sya beneng sya kata ri kanan beneng kani kira ke ri klau ka bangi hak ban ya lang ba ngin ye kendu igi jing ngini kendu ki thma ngini kendu ki jing pang yi ki jing tencu ki balai phuchai ni scam ne ke jing nget how tra jisu ladang ni scam ai kenwan ki jing ai kenwan ki jing krendeng ai kenwan ki jing tencu compare ngin sno how tra jisu ngin le ka mon ka bakhut ka jing ai ki wai ken krendeng ro kam le namarkan lenti jong gading pna kadai kata jisu ong lada unu semya la kacong gading pna ban but na dien jonga long babit ban yo ya kahima kajonga kum ki banget nila ba na ya mi gading pna kajong jisu ka ba tho ye kicing sya sitam ka ba tho ye kicing sya kerendeng kita arteli ki badan kampha bangin ken mau ka perthai kan kerendeng yang ngi la ngim ya ke maya ka perthai kan kerendeng yang ngi la ngim bam ke babam ka perthai kan kerendeng yang ngi la ngim riam ke mariam ka perthai kata kadai kalenti jong kading pna nong rwa shaman simu ong ukali kene kecing kali hatum dan lenti na wai pat kala than kene kading pna kala than kene kalenti ya dan lenti na wai pat jubab kalong am dan lenti na wai pat dai betang lengba jong kading pna kata kadai kecing khot ye phi bat yang ilang baro ku ki pra bangai pangin mi na kadai kecing seng ngin kan mau in shembe thik kum bakaktian ki chong blai ka hikai ngem bet ban pen khle ya ka laka khor ka nu in ya kat kum bakaktian ki chong blai ka hikai bat de tang kata kaban ya lam yang i sha ka hima ka chong blai
tu blen dia ban kerku nak benta kini ki kubor ba khandiat nak benta ka buram ke jung utra jisu